Hello guys, welcome back to my YouTube channel Niwanka Hadia. Ti kumba phila yo IHM ba ki ai gini nga labo hang ne gede ki so de. Ti naga ega daw nga mut ban persamata em ban le ki ne ki kustat le ne ki pudin namar ba ki khon ha ba ki kemau sa ha ba le jing khawai de ki kemau ba ki sa ya ban naga ta kai daw ki kemau ki ong me ni kwa ban ban ni kata mo. Ti naga ta daw ngan persang ban pen ayum ta ti ya gane mo ti pe ngan krek kumno ban ngan nang ne tangga ba nga try le ka try mo nang ba ki khon ken yo mat ti ne u kon start powder mo ne nga la bu hang tu kan diet ngan aja kan du chwa kan diet mo kat kum ga jing dot kam ngan sa le ba kom ne ti pe nga la bu ne khwa hang ne ngan the ne ko dut mo to ngan ai ka sini mo kan diet ti saking ti phi yo IHM ba la tak kan ne ko dut ngan the no sa kan ne ga kan start mo ti saking bah ti pe phila yo I ba kala kham sbo em te sisien ba la long kum ne kala biang mo ngan pen no ga gas tang kum tu hi ban chet kan ne ga ayu mo pe ngana the ha kan ne ga bol mo khnang ban ngan mix ti pe ngana ai sa kan ne ga amul fresh cream mo kan dia kan ai chwa tang ga tu mo ngan gran no pe ngana de kre unu so ma tangan thep no hang ne an thep swa kan ne ga la daw mo nang ta han ai so ne u apil mo phi yo IM ba bun phao so na mar ba ke bang so ha pe ngan mix no ma ti pe phi la yo I ba nga la de ban pen kre em on ne u jing bam jang nga pudin la ne ko start kom banga ong ti tak kom to hi ngan ban kut hang ne ga ne video jang nga ti gi bam pat de krishan ro sa krishan no mo ti gi bala de ro khoble shibun ti oblen dan rakat bat phi khnang ba phin yo kamet ka bakoi ka bakhya khnang ba phin kamai ha ga kam ka jam ro kom ju tang kom ta hi bye ya chaman in next video